Kanika mas berikut nginduain ke benda I teresia lamare banyak jingka jingkia met sim. Sim jurai serang mas berikut nomor lais pak saupo. Lais pak saupo. Wan paraya royu trai, hallelujah. Temani baulong play, hallelujah. La shutai la jingai gu, hallelujah. Like some to Yakenur, hallelujah. Tongin songu yau jisu nagabinda kajingai kajingar ko baro ngedang IT baro ka jing dumu jongi hau jisu baunang karku kardo yangi ha kerteng uppa baru kon baru mensi mbakuit Amen. kajinga jongu trai jongi Jesu Christ bat kajingi jongu ble lem bat kajinga sulak jongu mensi mbakuit kindon rengka bat pi baro Rengkabat kiru. ko himen ko para tongin sange shipor ben kuslai hala ka donur ka mensiam halar kie bahar ka bangile jisu kerli yangi hadu katno ngi shashkor yau hadu katno ngi le ya ka monjung hadu katno ngi imbadu hadu katno ngi treshtam ben kiana ka pop darangim treshtam ben pendep ya ka monjung jisu monjung ble ngi numio ya ka bane ka pop ka sutir hapo jongi ban kangla diangi na ka ban mane light luid ya jisu tongina kar padi ya jisu ban map egi pop jongi bara jisu bai it map yangi site code yangi na kini ki pop baro ki bangilale nga pala au play badun bor baro badun ka pi men ko para bangilale pop shibun e da ki jim prakat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ki jingle palajana da ki jingle palajana da ki jingle palad bakrab e jana namar katta ngakar padi kamaria bakui kabayaisa katisoti ya kiangel bat kirikui bat yapi ko himen ko para benduwai na kabenda janga hau trai ublai jangi ublai badon por baru ni sune yangi parendala map iki pop jangi unielam yangi shaga jingi mbam jikut Amen. Traiken ratko blaze yangi. Traiken ratko blaze yangi. Cristo mako Christora konon benim jangi benim yangi. Traiken ratko blaze yangi. Traiken ratko blaze yangi. Cristo mako Christora konon benim jangi benim yangi. to ngenia duwai nagabinda ki jing dumu shime shimet bakabor jisu kanam pau hangi iwei pa iwei haki inga sem jangi haki ba pangi ba shitam bakini oborta mai na jisu
To ai bangin don barabor ka jingting buram bat kumjuru ka jingid. Ya ka kerteng bakui jame kotrai. Namar memju weng no na ka jingsen shar jame. Ya ki tu ki ba mela pennes kem ha ka jingid jame. Da utrai jangi Jesu Kristu kun jame. Uba im bat sen shar rengkat bat me. Ha ka jingelong kawe jangumen siem bakui. Ublay junom la junom. Amen. Kajing pule naga kitab baar jonggis im. Ujeho yakin ulalong kat pras uladon kat pras nem ka arta haba ulalong usim. Bad ula sensyar lai benai ka Jerusalem ka kerteng ka kemi jung u kalalong ka Nehushta ukun ka kun u Elnathan uba ka na Jerusalem bad ula le ki ya ka kam Yaka basniu hakmat utrai thik kumba ulale ukpa jung u. Hakata kapor kiperton unebu khanesar usim ka Babylon kila hiarthma ya ka Jerusalem mat kanong ba kalasha kerkut ya u Nebuchadnezzar usim ka Babylon ulapoi sha kanong ba katba kiperton jong u kinang kerkut ya ka Ujeho yakin usim ka Juda ula aiti yalade ha usim ka Babylon mau bat ka kini jung u kiperton jung u bat ki bakrau batri jung u bat ki nong kitkam ka yings im jung u usim ka Babylon ula ringkoi di ya u syakas ha kasnem ka ba khatpra ka ba pra jung ka jingsen char jung u bat ula kitno ya baro kaspa ka pheu jung ka ying utrai bat kaspa ka pheu jong ka ying usim bat ula pom lingkhot lingkhai ya baro ki khiu ki pliang siar ha ka tempel utrai bat ya ki ba u Solomon usim ka Israel ula thau kumba utrai ula ya thu lupa ula ring mrau ya ka Jerusalem baro ya ki bakrau batri baro bat ya ki rang ya le baslur baro Shipau hajar ngut ki koidi bad ya baro ki misteri bad ya ki kamar om don shu ubasa laitno ki bru ki baduk tam jongkari bad ularing mrau ya ujeho yakin Babylon kakmi usim ya ki tengah usim ya ki nongkit kam jong u bad ki riu rangba baro jongkari ularing mrau ya ki na Jerusalem Babylon bad usim Babylon ularing merausha Babylon baro ki kirang yale baslur henyo hajar ngut nangta ki misteri bat ki kamar shi hajar ngut bat baro ki long ki baklain bat ki batbet baha banyale thama te usim ka Babylon ulathung ya u matanya ukni jong u jeho yakin banlong usim ha ka jaka jong u bat ula penkala ya ka kerteng jong u sha u Sedekia ka ten jong utrai Isomo yau play. Asam nyo pukundai nomor nyo spa andrepusau. Nyo spa andrepusau.
korong kebaimbat kabadon bol Kabisyaria kijing perkat Pai kijing temu jong gadonu Haleluya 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 Utrai undon rengka bat pim Rengka bat piru Kajimpuli na ka gospel bakwit kat kum Matthews. Kaburam me kutrai U Jesu la ong hala ke senran. Kat uba ong hanga kotrai unrung haka hima bening. Henry utoken ubale ya kamon upa janga uba habening. Enda poi katagas ngi bun kinya ong hanga kotrai hato ngim shimlaya tulupa haka kerteng jame but beno yakiksoid haka kerteng jame but lebun gi kamperla haka kerteng jame tengan jubabi ki ngam ju itu iapi kino nanga pi kinong kam bamahen namar kata jaruba snap yakini kiktiin janga badubale yaki ulong kumu buriyu basian ubalate yalaka ying halor mauziang te uslap ulahap kiwa kilasle bat kiler kilabe bat kila password yakata kiying henry kamshim kalon namarba late yaka halor mauziang henry jaru bayosngo yakini kiktin jonga bad ubam le yaki ulong kum ubriyu ba bij ubalate yala kiying halor shiap te uslap ulahap kiwa kilasle bad kiler kilabe bad kila password yakata kiying bad kila klem bad ke jingjot jangka kalalong kabakarao yanda ujisu ladap kale yakini kintin ke pait ba kila snopala ya ke jingikai jangu naba ulahikai yaki kum ubadon ka bor ka itiar but de kum start ain junkie ka gospel jong utrai Kajingara yameko Chris ko himen ko para bayir ha utrai Jesus Christ u Jesu u maham yangi lemba ka gospel menda kasni u maham yangi omde ban penting yangi henry u maham yangi ban kro yangi dak kaban le ya kamon jongu ble haka jingim jangi hadin ka jingi kai jongu Jesu ha ulum udam penkut ya ka jingi kai jongu kumne kramban pensautu yangi lada ngim im ya ka jingim khat kum ga mon jongu ble kadon ka jingma ya ka mensiem jangi namar bale buon ki briyu ki perkat lada long kristan malumala kalabiang yaki ban poi shabane bon ki bruyo kisno hon ban long kristan lese kisno komen ban long kristan henry kimju em kristan kimju em ya ka jingem kristan kane ka long ka jingma bon ki bruyo kimju em ya ka jingem kristan ban em ya ka jingem kristan ka ba mod ni haban le kumba ong ya Jesu ha ka gospel menda kasngi Jesu ong don bon ki briu ki duai kotrai henry kim jule ka mono trai bon ki briu ki long ki baduai henry dona ba ki briu ki balai ka mono trai bon ki kristan ki duai henry kim jule ya ka mono trai bon ki kristan ki lai jingya seng ki late mas ki duai man gasngi kalam le ya ka mono trai
Kristan ki baduai kelam le ya kamon utrai kelam pendap ya kamon utrai kilong ki beriu babij kilong ki beriu ki bale ki kam siniu lese don born ki Kristan kelam pep kino ki kin horn kindup ya ki Catholic kile ya ki kam ublay Henry Kim Ju Im ya kamon ublay kile ya ki kam ublay Henry Kim Ju Im ya kamon ublay don bon ki beriu kile bon ki kam naga venda ki beriu lese kalaban long social work lese kidang yara bon ki beriu kelam dale ya kamon ublay don bon ki beriu ki ang hana ki long Kristan padha ka kerteng jong Jisu ki le bon ki kam don bon ki beriu ki le ki kam ha ka kerteng jong Jisu Henry Kim Ju Im ya ka jingim kat kum ga mon jong ble kat kum ga kerteng jong Jisu kat kum ga jingi kai jong Jisu kat kum ga jing dawa jong ga gospel de hang ni nga ang ngi im ha ka jingma lada ngi le ya ki kam ha ka kerteng jong Jisu nang dapate ngim treben im ya ka mon jong ble ngi im ha ka jingma ngim yo ya ka bainong ngin yo ya ka jinggerku ngin kalalong ki beriu babij nagata daw Jisu wanra ban penchai shushu halor kene ka pang Jisu wanra sepang arjait ki beriu ki batte ya ki ying kawe ke jait beriu kite ya ki ying halur mausiang kawe pat ki jait beriu kite ya ki ying halur Rusia ki beriu ki le ya ki kam ha ka kerteng jong Jisu kilong ki beriu batte ya ki ying halur Rusia ki beriu ki ba le ya ka mono bele bat ki ba im ya ka mono bele ki ba kongo ya ka tino bele kilong ki jait beriu batte ya ki ying halur mausia kade lemba ka jimpendep ya ka mono bele kayeng jongi hangning laban nong kayeng kalaban long ka jingi mensiam jongi hangno ngi pensyong nongrim ya ka jingi mensiam hato ka jingi mensiam jongi kalong tang hakikam ki bangile ne hato ka jingi jongi ka pensyong nongrim halor ka ketino bele halor ka jingi do bele halor ka jingi snejong bele halor ka jingi bakoid don bon gi beriu kim treben im ya ka jingi bakoid don bon ki beriu kim treben kiar na ki kam siniu Henry ki le ya ki kam ha ka kerteng jong Jisu nagata ka daw Jisu ang pile ya ki kam ha ka kerteng jonga pi be ya uksuit pi penkoi de ki bapang pi yalap ya ka tino trai Henry pilong ki beriu bale ya ki kam siniu kumno ki kam jongi ki kelalong ki kam siniu namar ngimpat don ga jingshai jonga gospel hapo jongi namar ngimpat don ga jingi do ble hapo jongi namar ngimpat don ga jingis ne jongo ble hapo jongi ladang ile kano ka kam kalam ga jingi kalam ga jingis ne kalam ga mensiam u ble ngi kalalong kinong le kam siniu kalam Jisu kalam ga bor Jisu kalam ka jinga e jong ka baneng kino ki kam ki bangile kilong ki kam siniu kabam poida e ye ha ka jingem jongi kabam penyo yengi ya ka baneng nagata ka daw ngala ang buon ki beriu ki le ki kam siniu buon ki Kristan ki perkat ki dangle ya ki kam babha Henry kita ki kam jongi kilong ki kam siniu hakamat ka baneng hakamat ki beriu lese ki kam ki bangile kilong ki kam bayo jinya ro barabor Henry hakamat uble kita ki kam ki bangile kilong ki kam ka dawa ya kadujok namar ngim shimlale ya kamono uble kabamot ko himmen ko para ngideben puson yalade hangno ngi pensyong nongrim ya ka jingi mensiam jongi hato kalong hawa mausiang ulang u Jisu Christ ulang uble bad ulang ka ketino ble kalong ga jingi kai jong gospel
ka jingkot jong oble ben im ya ke jingim ka ba janai jingim ka ba koi jingim badap da ke jingisne jingim badap da ke jingmap jingim badap da ke jingin jingim badap da ke jingsne werit mensiam ladangim treben im ya ke ne ke jingim komne ka tino ble ka ong kum kini ki brio ki bam treben im kilongi babij kilongi babij namar bale hana ki ong kilong kristan henry ki babij pinban bad ladang im ekane ke jimbij kumba ong jisu habawan galer habawan ga eriong habawan ga jingsle ngim don nongrim e yesu nongrim jongi kalong siap jonga perte ke jingero jonge briu keburom ka bangiyo na ge briu ka kaspa ka po ka bangila karlut bad kine baro kin sa jotno na markan ronglud da ka eriong jangga beneng ka habawan ga eriong jangga beneng habawan ga jangga beneng don eye badangsa tang umausiang unsa na marbale umausiang ulong kadakashin jangga gospel ulong kadakashin jangga jingido bale jingisne jangga bale bad jinglong jong oble hapo jongi namar ilale yakamon hat kato ke jing duai jongi kalong kotrai namar ngilale yakine baro haka kerteng jome ne hato long kotrai ngi kongo yame ngi imbat me ngi im halaru mausia enai kren sarongshu halur ki kam ki bangile klem pindap yakamon kata ke jing kren sarong kiwan rapin pan ya ke jingtim bat ke jimpen rem tongin duai hakane ke yukerish bakuit bandup yo jingpen shai shushu halo jongi bang ban puson hato ngilong ki kristan bajanai hato ngilong ki kristan basauto hato ngilong ki kristan basherhem da ka jingidu kris bat ke jingkongu oble ne ngilong ki kristan batam sneng bat ngile ekikam kalam da kongu bad ngilong ki babij jisube id kerku kardo yengi ballong ki bapendep ya kamon jame ngimbat so tu hado menta hado katno kabeneng katrang pangide ben pendep janai ya kamono belai bun sin ni bakalalinti yarap yengi bangindup kindiu ya meman ki kelip mat bangilong ki kun ki basyong haluru mausiang haluru siap Enyaro ya utrai Jesu Christ. Nom lai jinom, amen. Ngin plai ka jinget ka jongi. Nganget blay pa badan bol baro don tao ka bening bat ka kendo. But how Jesus Christ ukun ba marwe jongu utrai jongi yau bala puna men sim bakui yau bala kana ka Maria tisoti. Bala shale ben hapo Pontius Pilatus la sanar pana yawu la yap la tep yawu la hiasha ki bayap hakasni ka balai la mi padne ki bayap ula kiu shabening ushang shakamono play upa badon bor baro nang da unwan pad ben bishare ki bayim ba ki bayap ngangeit hau men siem bakoi hakabalang Catholic bakoi haka jingya sila ki rikoi haka jimap ki pop haka jimmi pad ka dog Daga chingim bam jikut. Amen. Lai spa prabhuwe. Mekanika jingterwa, bet yangi kutrai. Kat kabangi don kendra, misel babana. Jiknya jom metrai,
Toya duai ko himen ko para baka jingkinia jonga ba jumpi. Kalong ka ba priang hon hau blay upa ba don por baro. ตัวทรายกเดงจิงขญานิตีจงพีนากบันตากจิงรอกบุรมกระเตงจูกจิงมันตัวยังงี้บริกบาลังบุคุจูบารอกเอาไว้ To priang ko try ya ka jingkinia jimpinia suk ba jingero. But to ai ba endala pen koi diangi da ka jing tray kam jangka. Ngilla ban terwa hame ya ka jing trang jangga donu jangi ka ba pen sngabha yame dau Chris utrai jangim. อาเมน Utrai undon reng ka bat pim. เร่งกาบัดพี Token to you ya laki donut. อีกันจีเวกีชาวทราย Tongin ya ai ngu ya utrai ublay jangim. กระชงฮอกบัดกระเดย Dashisha kalong ka ba shong hok bat ka bade. Kadai ti jangi bat ka jim penim yangi. Hamalla ka por bat ka jaka banai ngu yame kokin rat koppa bakuit. Koblay badon bor bad bam jikut. Namar wat lada mem don kam ya ka jingero jangi. Pinban ka jing sngongu jangi. Kadehi ka jingai jame. Namar ka jingero jangi. Kim penyare ye ya ka jing krao jame. Henry ki arap yangi. Naga binda ka jim penim. Lemba utrai jangi Jesus Christ. Bat kumda rengat bat ki kin hon ruai jangi angel. Ngia ro yame. Bat ngi pen bana da ka jing komen. บาคุยดูทรายบาคุยอยู่เปลกีปายแดงบาดเปิดเทกีดาดากาบุรมจงมีวายุสนาชาจร Ko himen ko para ha ka jing riu blay. Tungin duwai. Panginang iyo ka jinga elam ba umen siyam ba kuit. Panle ya ka mon jung blay. Pangin yo bor ban pen bet ya ka jingim jungi ka ba hadu menda. Pangin dupla ban pen scam ya ka jingim jungi hau jisu. Bangin num kran sarong. Bangin nom im sarong. En reda ka jing sngawarit men siyam. Dashisha. Melong uba kuit ko try. Katamay jong ka jing kuit barom. Namar katangi karpadia me to pen kuit pen kantang ya kini ki jing terwa jangi. Da kabapa ya umen siyam jame. Kum ga jer halo jangki. Bakin kalalong yangi. Kamet badkas nam. Jango try jangi. O Jesus Christ. Haka por baladino yavu badala ka mons ngabha ula pediang ya ka jeng shashitom ula shim ya upu badak baingu yame ula kedia ya u badula ai halage senran u ong to shim bato bam na kane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka benaiti naga benda jumpi. Hakaju keru kamendala la yabam ulashim yaka kuri. Bada kabai ngu biang yame ula ayaka halage sentran uong. Tushim batobdi na kane pi baro. Namar kane kalonga kuri jangas nam janga.
Jangga jutang batimai bad bam chikut. Ya ka ben pen mi naga benda jumpi. Bad naga benda ki babon. Naga benda ka jimap yaki pop. Tole ya kane ban kan mau iangam. Kusnam bakardor jangu Christ to pen kui diangi. Pen kui dia ka men siam ha dim pen kui. Pen kui pen kia yaki bapang ki bashitam bara. Ya da yang inau bamen. Ka jimmaya jong ka jinge Kata sin wangi bam yude upu Bangi di agane kakuri Ni pen blaya jing yap jong de kutrai Dada du men wan namar kata ngi ke bapen menda ya ka jingya bad ka jimmi pat jongu ngi tarwa hame ya khotrai ya upu jong ka jingim bad ya ka kuri jong ka jim penim ngi da ai ngo ai dem namar melanyu yangi ki babit bania ha kama jamme bad ban shakriya me da ka bas nge verit ngi karpadiya me bangi ke bayo benda ha kamet bad ka snam ukris ngin long ke bala penyat le ka vai da umen si ambakuin Token mau kotraya ka balang jome kabala priyang hasatala ka parte bato penjana ya ka haga jingin ringkat badu lio upaba ko jangi uvilbat ubishab jangi pat baro ki lingdo bat ki riniam Token mau lemro ya ki hemen ki para shinrang bat kinde ki bala yotia da ka bakarmen ya ka jimmi pa badia baro ki bala kalat no haga jingis ne jame to pdiang ya ki shaga jing shai ka kama jame To isne yang ibaro ngi karpadia me kenamba rengkat bat kamaria tisu di bakuit ke kemi jango bele u joso bakudo kurim janga ke apostol bakuit u Francis disease bakuit bat baru ki rikuit ke bela pensabaya me pateng la pateng ngin long ki babit ben yo bendalem ha ke jingim bam jikut bat bangin ni ro bat pendon buram me da ukun jamme u Jesus Christ Davu lembadu bad havu kallang hamayu blayu pa badan bor ha ka jingelang kawe jangamen se embakui barro ka buram bad ka jingero junam la junam Amen ko himmen ko parato ngin duwai bangin kalalang ki kun ge balle ya ka mon jango blaining kong ha ka jingim jangi bandup long ki kun ke bapen sabha ya u nginang kot kerpade ya upa bening wa undup hikai yang ni rap yang ni balong ki kun bajan badu kopa jengim baha bening kalong ka bakui ka kerteng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame ha kendau kum baha bening to ai yang ni minda ka jimbam jengi ka bahala kasni patomap yang ni rengkang jengi kumbangi rungi map ye ke beles niu yang ni Padwati alam yang i siya ka jimben shoy. Handray tapalait yang i niya kapas niyo. Tapalait yang i karpat ko try na ka jing suniyo baro. Haka jing spoon jame. To ay jing sug jing sign haka sngi jangi. Kanamba da ka jing yarap ka jing isne jame. Ngilait bara bo na ka pop. At nginyo jing yada na ka jing jinjar baro. Kat bangi dang ap ka melindi ya ka jing karmen bakuin. Bat ka jing wan pa jungunong penim jangi. O Jesus Christ. Namar ke jume kalong kaima ke jume ke borbat kauram junam la junam Kotrai Jesus Christ me ubela ong haki apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe digi pop jangi Henry ya ka jingai janga balang jame bar ha ka jings born jame to ai haka ya ka jingsuk bar ka jingya tele kawe kat kum ga mon jame mame uba im pada basensya Junom la junom. Amen. Kajing sugutrai kandon barabo rengka batpim. Rengka batpim. Tap da kajing edu Kristo ngini ai markelian.
Hakumi ukun lambro jungo balai. Hakumi bakit no ko pop junga perte. Sukito ki bala kot shaka jingkawai jungo ukun lambrot. Jisu karbo kardo yang pen selebat pen gantang yang pangindup laban isir hem yami pangindup laban kongo yami kublay shibun ko Jisu pamelawan hapo ka donyor ka men siam jogi dan ba ka communion bakoy aga pamelaiti ka med bad snam jabe itrang yami ko Jisu kargo kardo baro kinigi himen ke para ke bashimenda online ha gane ka mas bakoy ay baga jeng terang jaga donyo jagi kalang ka basiso pangindup kilalang ki kristan ki bajanay ki bakoy katkum ka mon jaga baning katkum ka partay Jisu bay id tenjanay shushu yangi pangindup lang ki kon ke ba te ya ke jingim jagi halor jame halor mausu yang halor ka tin jame halor ka jimpendap ya ka mon jame pangindum lang shu ki babid bandup ban pensausi yame ko Jisu ay borengi kinde boram yangi pen gantang yangi pen goy pen khia yangi kamdame ha ka met ka pan ay balemba kene ka mas bakoy inang yo bor tamay halojangi halor ke bapang ki batya ha ki ICU ha ki hospital halor ke bapang ki batya ha jindiya ay aga ba ki shimenda ha kene ka mas bakoy le kambula halojangi nadu kle hadu ke jada ay ba kinang yo bor tamay Jisu pen kalang ding aga donyo jangi
makin long ki ba isher hem ya me jisu ai bore ki vai pai vai pelai lut karku kardoi ki kon jangi karku kardoi ki ba himatain jangi ki bala sakama ki ba jingai na me ai baro mangi min ya long ka we bat me ko jisu man pendap ya kamon jame hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 Tong inia tu vai Yanda la pendimai yang ida ke jingsa jangka met bakendang bakasnam bakardor ngipan ia ke jingis ne jame kotrai ia kata kaba ngilenium da ke jingri bale bayaine nginyo da ke jingsius pa kabanwan da shisha da ukris utrai jangim Amen. utrai undon reng ka bat pim bale badon bor baron karkoyapi upa badu kon badu men sim bakoit Amen. Ya lesuk ban panbana ke kubar babha jangutrai daga jingim ka jumpim. Isau yau lei. Versis pak sau pupra. Ngap kadonun Sim kuit, balalong ba meningkong kunjung tahu berapor sunam la sunam, amen. Enyero traji sukres, sunam la sunam, amen.